Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha ka 18 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, ka seng Jaintia Students Movement ka la leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District, u Bah F M Dop, hapoh ka jingïalam jong u President, u Bah Shnalad Rymbai, ban pynsngew ha u halor ka jingud jingnam jong ki paidbah kiba shong basa ha ki thaiñ khappud bad ka ri Bangladesh, kiba la mad jingeh namar ka jingduna ki marbam mardih, kum ha kane ka por ba ka sorkar ka la pynjari da ka pakhang shnong ban ïaleh pyrshah na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19. U Bah Shnalad Rymbai ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la ïathuh ba u Deputy Commissioner u la pyntip sha ka seng ba na ka liang ki bor ba dei khmih ki la pyrshang katba lah ban pynbiang ïa ki marbam bad ïa ki jingdonkam jong ki paidbah khnang ban lait na ka jingïap thngan. Hashwa jong kane, ka seng ha kane ka sngi ka la pynlong ruh da ka jingleit jurip ha kylleng ki shnong kiba hap hapoh ka East Jaintia Hills District khnang ban sngewthuh kham bha ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong bad ban leit pynsngew pat ïa kane ka jingeh jong ki paidbah sha ki tyndong shkor jong ki bor synshar district. Ine leng yong ka seng JSM, ka dep ïoh u ïachem u DC yong ka East Jaintia, u wat jingtip haduh katno ka jingchem shitom yong ki bru ki yong i u em shapoh East Jaintia ini. Te ka khubor ba wanrah da u DC toh u miet u bha hi, na liang yong u DC ba da leh shitom u, u pynbiang katba shah ka bor ka yong u. E khublei kyrpang la ïa u DC ba da chim thiaw ha kam kane ka juk kaba chem shitom ha ka thaiñ yong ka East Jaintia khamtam. Te kawi ka khubor wa kwah u e sha ki paidbah ka thaiñ yong ka East Jaintia wa ymtoh u sñiaw pting phi, ymtoh u sñiaw sarom phi u e complain sha ki rangbah shnong ki yong phi. Lada chem phi ha kino kino ki shitom ki yong phi, lada jia duh phi ïa ki te ki bam ki dih ki yong phi. Nga ngai jan lyngba ka jingïarap yong ki rangbah shnong yong ka shnong ka yong phi, wa u ye phi ïoh ïa kano kano ka jingemkam ka yong phi. Te sa kawi nga kwah ong wa ha kane ka por wa ym hoi re u blame ïa kino kino ki officer, neibhah ngi i kam ki bru em shapoh yong ka East Jaintia i TV. Shibun ki jingeh neibhah ymtoh duh ha district yong i wa jia, pleng pleng ki district wa jia. Te kam kite ki ktien u blame kynnoh ïa kino kino te ym hoi neibhah i TV da ka jingïatylli ka don hi wa ye u ïa fight ïa une u COVID-19. Te ine liang yong ka seng da dep khreh i wa naduh une ka 21, naduh 21, 22, 23 ter ter wa u lai ka seng JSM man la ka shnong wa u sali wa u pait haduh katno ki chem jingeh yong ki paidbah yong kane ka thaiñ. Kamjooh ïa u ïarap ïa ki da ki bam ki dih katba shah ka bor yong ka seng JSM.